Nga ai khublei phi baroh kiba peit ïa kane ka video ha ka kyrteng kaba khraw bad kaba don bor tam eh ka jong U Jisu Khrist. Nga ainguh ïa U Blei uba la ai pat ïa nga kane ka lad ba ngan wan biang sha phi lyngba kane ka video. Nga kwah ban kren khyndiat halor ka phang kaba long kum ka jingkylli. Bad kata ka jingkylli ka long, hato U Blei u buhrieh ne em ïa lade? Hato U Blei u buhrieh ïa lade? Lane ha kiwei pat ki kyntien nga lah ban kylli, balei kein U Blei u buhrieh ïa lade? Balei kein U Blei u buhrieh ïa lade? Phi i, kane ka jingkylli ka dei kata ka jingkylli kaba la kylli ym tang kita ki briew kiba ym ngeit ïa U Blei, kita ki briew kiba ngeit ba U Blei um don. Ym tang ma ki kiba kylli ban pynwanrah ïa kata ka jingartatien, ïa kata ka jingdon bad ïa kata ka jinglong ka jong U Blei. Hynrei ka dei ruh ka jingkylli kaba ma nga ma phi kum ki Khristan, kum kiba ngeit, lehse ha ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi, ngi ruh ngi la ju kylli ïa kane. Hato U Blei u buhrieh ne em ïa lade? Lane balei kein U Blei u buhrieh ïa lade na nga? Mo, khamtam kine ki jingkylli nga lah ban ong ka sawa jam bha. Khamtam ha kaba ngi ïaid lyngba ïa ki por kiba eh, haba ngi ïaid lyngba ïa ki jingjynjar ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi phai sha U Blei, i kumba ngim lap ïa U Blei shano u don, i kumba U Blei u long jngai na ngi. Bad kane ka jingkylli ka long kaba sawa jam bha haduh katta katta. Balei kein U Blei u buhrieh ïa lade? Balei kein U Blei u buhrieh ïa lade? Khamtam ha kine ki por kiba ngi ïaid, ki por kiba eh, kiba jynjar haduh katta katta. Ym tang kawei ka jingjynjar hynrei kawei halor kawei pat ka jingjynjar, kawei halor kawei pat. Bad ngam tip ïa kine ki por kiban sa wan ruh, lehse ka jingjynjar kan nang wan, kan nang mih, kiba kham jynjar, kiba kham sniew. Bad kum kine ki por kiba dum, haba ngim ïohi shuh kano kano ka jingshai, lehse ngin kylli kein, lehse ka mih kein kane ka jingkylli, lehse ka sawa jam bha kein kane ka jingkylli. Hato, balei kein U Blei u buhrieh ïa lade na ngi? Balei kein U Blei u buhrieh ïa lade na ngi? Hynrei lada ngi peit pat na ka Baibl, lada ngi peit pat na ka Baibl, na ka phang jong ka Baibl, ïa kata ka jingbuhrieh ka jong U Blei ïa lade, kam dei kaei kaei kaba ngin sngew sih lane ngin sngew duh jingkyrmen lane ba ngin khuslai halor kata. Phi i, U Blei u pynpaw ïa lade, hooid, kata ka jingshisha. U pynpaw bad u dang ïai pynpaw ïa lade wat haduh ki sngi, wat haduh kine ki sngi kiba mynta ruh. Hynrei lehse u pynpaw ïa lade ym ha kita ki lynti kiba ngi ngi kwah lane ngi ngi khmih lynti. Ha kawei ka phang lane ha kawei ka bynta, in one sense ba ong ha ka ktien nongwei, hooid U Blei u long kumba buhrieh ïa lade. Namar ba ka Baibl ka ong ba U Blei u long uta u mynsiem. Uta u mynsiem. Bad namar kata ba u long u mynsiem, ngim lah ban ïohi ïa u, ngim lah ban ktah ïa u, ngim lah ban pynshisha ba u u don. Kumta ter ter. Mo? Bad kane ka jingpan pynban jong ngi ïa kine ki jingpynshisha kiba lah ban ktah, kiba lah ban ïohi, kiba long physical, kita ki physical evidence ba ong ha ka ktien nongwei, ka long pynban ba kan wanrah pynban ïa ka jingpyntlor noh, ïa ka jingpynrit noh jong ngi ïa ka jingngeit ka jong ngi. Bad ha kawei ka bynta nga lah ruh ban ong ba U Blei lehse u buhrieh shisha ïa lade ruh. U buhrieh khnang ïa lade ruh nga lah ban ong. Namar ha kaba buhrieh ïa lade, u kwah kein ban tynjuh ïa ka dohnud ka jong ngi. Kino kein kita kiba wad ïa u? Ma, ki don ki briew haba U Blei u buhrieh ïa lade, ha jaka ba kin wad ïa U Blei, ha jaka ba kin mareh sha U Blei, ki phai noh pynban na U Blei. Hynrei lehse U Blei u leh kumta, u buhrieh ka dur khmat ka jong u na ka jingim ka jong ngi, u buhrieh ïa lade. Ba u kwah kein ïa ngi ba ngin wad ïa u, ba ngin wad ïa u. Bad ka Baibl ka ong haba ngi wad ïa u naduh ka dohnud, naduh ka dohnud ngi lah kein ban shem ïa u. Ngi lah kein ban shem ïa u. Ka Baibl ka pynshlur da kata ka jingkular. Lada ngi wad ïa U Blei ha kum kine ki por kiba eh, i kaba u buhrieh ïa lade, lada ngi wad ïa U Blei naduh ka dohnud baroh, naduh ka mynsiem baroh jong ngi, u long kein uba lah ban shem. Hooid, i kumba U Blei u buhrieh ïa lade. Hooid, i kumba une U Blei u pynpaw bha ïa lade kumba ngi kwah ïa u ba un pynpaw. Hynrei ngi dei ko para bangeit ba ïeit eh jong nga, ban sngewthuh pat kane kawei. Wat la ngim ïohi ïa u, wat la um pynpaw ha ngi, hynrei u long pat uba ngi lah ban tip. U long pat uba ngi lah ban tip shaphang jong u. U long pat uba ngi lah ban leit sha u, ban kyrpad na u ba un pynpaw ïa lade ha ka jingim ka jong ngi. U long keiñ uba ngi lah ban tip. Hooid, wat la U Blei u long kumba buhrieh ha kawei ka phang, hynrei u la pynpaw ruh. Ngi dei u la pynpaw ruh ïa lade ha kiwei pat ki bynta, nga lah ban ong. Ngi dei ban peit, ban pdiang ïa kita ki lynti kiba U Blei u jied ban pynpaw ïa lade. Ha kane ka por ngan list san tylli kiei kiei, kita ki lynti kiba, san tylli kita ki lynti kiba U Blei u jied ban pynpaw ïa lade ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong phi. Kaba nyngkong, wat duh jingkyrmen para. Kaba nyngkong, U Blei u la jied ban pynpaw ïa lade lyngba ka ktien ka jong u, ka Baibl. Lyngba ka ktien ka jong u, ka Baibl. Ngim dei ban wad shane, ban wad shatai. Ngim dei ban sngap shane, ngim dei ban sngap shatai. Hynrei ngi dei ban kphai la ki jong ki khmat ki jong ngi sha ka Baibl. Namar ha ka Baibl la ïathuh ïa ngi shaphang une U Blei. Shaphang une U Blei uba khraw, shaphang une U Blei uba don bor, shaphang une U Blei uba leh ïa ki kam ba, shaphang une U Blei uba ngi lah ban tip, shaphang une U Blei uba pynpaw ïa ki jinglong ki jong u ha kane ka Baibl. Ïa kawei kaba u basniew u ïaleh bha ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim ka jong phi, ka long ba u pynjaituh bha ïa nga ïa phi kum ki bangeit ba ngin pule ka ktien ka jong u. Balei? Namar lada ngi pule ka ktien ka jong u ngin tip shuh shuh keiñ ïa U Blei. Ma, u basniew u ïaleh bha ban pynsangeh ïa ngi ba ngin pule ka ktien ka jong U Blei. Namar ba u bangeit, namar ba u basniew u tip u sngewthuh te ba lada ngi pule ïa kata ka ktien ka bangeit ka jong U Blei, ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin tip shuh shuh keiñ ïa U Blei. Ba lada ngi tip shuh shuh ïa U Blei, ka jingngeit jong ngi kan long keiñ kaba shisha. Ba kumta ter ter u basniew u ïaleh bha. Namar ba um kwah ïa ngi ba ngin tip ïa U Blei, ba um kwah ïa ngi ba ngin don ka jingngeit kaba khlaiñ ha U Blei. Kumno ngin don ka jingngeit kaba khlaiñ kaba skhem lada ngim tip ïa U Blei? Bad kawei na pdeng ki lynti kaba U Blei u pynpaw ïa lade ka long lyngba ka ktien ka jong u. Lyngba ka ktien ka jong u. Kaba ar, U Blei u pynpaw ïa lade keiñ. U Blei u pynpaw ïa lade keiñ da kaba shai shynna u pynpaw ha u Khun jong u, U Jisu Khrist. Kumba 2000 snem mynshuwa, U Jisu Khrist u la wan sha kane ka pyrthei, u la ïaid, u la im kum u briew, hynrei u long pat U Blei. U long u briew uba pura, u long ruh U Blei uba pura. Ba une U Jisu Khrist u la im ka jingim kaba khlem pop. Une U Jisu Khrist u la im ka jingim kaba ma nga ma phi ngi dei ban im. Une U Jisu Khrist u la ïap ruh ka jingïap kaba ma nga ma phi ngi dei ban ïap. Ko para ba ïeit jong nga, ba une U Jisu Khrist ka Baibl ka ong ba u u long U Blei. Ba u u long U Blei. Bad U Blei u la pynpaw ïa lade ha U Jisu Khrist. U Jisu ruh u ong, to ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. U ong U Jisu, ngeit ha nga, ngeit ha ki jingkular ki jong u, ngeit ha u. Ka phi i ka, ki science lane ka history lane ki briew stad ha kane ka pyrthei, kin ym kyntait ïa kane ka jingshisha ba la don uwei u briew, U Jisu Khrist uba im ha kane ka pyrthei. La don uwei u briew uba la im, U Jisu Khrist ha kane ka pyrthei. Tangba ma nga ma phi pat da ka jingngeit ngi tip da ka ktien ka jong U Blei kaba ïathuh ïa ngi ba une U Jisu Khrist ym tang ba u long u briew, hynrei u long U Blei. Bad U Blei u la pynpaw shynna lyngba ki kambah kiba U Jisu u leh, lyngba ki, haba u pynkhiah ïa kiba pang, haba u pynpeit ïa ki matlah, haba u pynim ïa kiba ïap, U Blei u la pynpaw keiñ ïa lade keiñ, ko para ba ïeit jong nga, ha U Jisu Khrist. Ha U Jisu Khrist. Kaba lai, kaba lai, U Blei u la pynpaw ïa lade keiñ. U la pynpaw ïa lade bad ïa ka bor ka jong u keiñ haba ngi peit keiñ ïa kine ki jingthaw, ïa kine ki creation ba ong ha ka ktien nongwei, ïa kine ki jingthaw. Lada phi peit ïa ki lum ki wah, lada phi peit ïa ki dieng ki siej, lada phi peit ïa ki jingthung ki kynbat, lada phi peit ïa ki khlur, lada phi peit ïa u bnai ka sngi, lada phi peit ïa lade ruh, ko para bangeit ba ïeit jong nga, phin shem keiñ ba ym don keiñ uba lah ban leh kat kane lymda U Blei keiñ u leh ïa kane. Bad phin sngewthuh keiñ ba u dei U Blei keiñ uba pynpaw ïa lade, ko para ba ïeit jong nga, lyngba kine ki jingthaw, kine ki jingthaw, kine ki, ka burom ka jong U Blei ka paw shynna lyngba kine ki jingthaw. Kaba saw pat, U Blei ruh u la pynpaw ïa lade, ko para, lyngba ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid ka jong u, ka jong u Mynsiem ka jong U Blei. Une u Mynsiem jong U Blei uba la shong hapoh ka jingim jong nga jong phi ki bangeit. Une u Mynsiem jong U Blei uba khlem ma u ngim lah te ban ngeit ïa u Khrist. Une keiñ u la wan ha ka jingim ka jong ngi ban pynshisha ïa kiba ngim lah ban ïohi, ko para bangeit ïeit jong ngi. Ban pynshisha ïa kiba ngim lah keiñ ban ïohi. Une u Mynsiem u wan keiñ ha ka jingim ka jong ngi ban pynshisha ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei, ban pynwan mad ïa kata ka jingaiei ka jong U Blei, ban pynsngewthuh ïa ngi ba ngi long shisha kiba pop, bad khlem da ngi ngeit ha u Khrist, bad lymda ngi ngeit ha u Khrist, ngin ym don keiñ ka jingkyrmen. Une keiñ u Mynsiem u pynpaw keiñ ïa U Blei, ïa ka bor ka jong U Blei. O, wat mut ba nga lah, lane phi phi lah ban kylla hi la jong ka jingim ka jong phi. Wat mut ba phi phi lah ban ngeit ïa phi, lane ban ngeit hi ha u Khrist. Em, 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 para. Hynrei lymda u Mynsiem u trei, lymda ka bor ka jong U Blei lyngba u Mynsiem jong u u trei hapoh ka dohnud ka jong phi, phin ym lah ban don ka jingngeit keiñ kaba skhem, ka jingngeit kaba shisha keiñ ha u Jisu Khrist. U Blei u pynpaw keiñ, U Blei u pynpaw keiñ ïa kata. Phi, ka kambah kaba khraw, ka kambah kaba khraw, ko para bangeit ïeit jong nga, kaba khraw tam eh kam dei keiñ kata ka kambah kaba pynim ïa u baïap. Namar lada nga pynim ïa u baïap, u baïap u lah ban ïap biang. Hynrei ka kambah kaba khraw tam na pdeng kiba khraw ka long ban pynim ïa ki mynsiem keiñ ha bneng na bymjukut sha bymjukut. Bad U Blei u leh ïa kata ka kambah kaba khraw lyngba u Mynsiem jong u, u Mynsiem Bakhuid, ban pynim ïa ka mynsiem kaba ïap ka jong ngi, ban bteng pat, ban connect pat, lane ban bteng pat ïa kata ka jingïadei kaba la duh noh. Jingïadei kaba ngi la duh noh keiñ bad U Blei. U Blei u la pynpaw keiñ ïalade lyngba u Mynsiem jong u, ko para bangeit, lyngba u Mynsiem jong u. Bad kaba khatduh pat eh, U Blei ruh u pynpaw ïalade lyngba ki jingphla lane ki jingsakhi jong nga jong phi ki bangeit. U Blei u pynpaw ïalade, ko para, sha ki, khamtam eh sha kiwei ki bym pat ngeit, lyngba ka jingsakhi ka jong nga, jingsakhi ka jong phi ki bangeit. Phi, ka Baibl ka ong ba ngi ngi long kita ki shithi ki jong U Blei, ka jingpynpaw ka jong U Blei. Phi, ki bangeit kin ym shim ïa ka Baibl ban pule. Ki bangeit kin ym shim ïa ka Baibl kin pule ba kin tip ïa u Khrist. Hynrei kin pule ïa nga, kin pule ïa phi ba kin tip keiñ ïa U Blei. Kumno uta U Blei u long, bad kumno uta u Khrist u long. Bad shuwa ba ngan pynkut nga shu kwah ban ong, mo, ba lehse ka daw kaba tynrai eh bad kaba khraw eh kaba U Blei bunsien u buhrieh ïa nga na ka jingim jong nga, na ka jingim jong phi, kam dei ban pynduh jingkyrmen ïa ngi, hynrei ka dei ban pynskhem keiñ ïa ka jingngeit ka jong ngi. Phi, u Moses, da phi pule lynnong ba 11 sha ki Hebru, ka lynnong jong ka jingngeit. U Moses, ka Baibl ka ong ba u ïeh noh ïa kine ki spah ka burom jong ka jinglong khun syiem, ka spah jong kata ka ri Ijipt, u ïeh noh ïa kine ki jingsngewbha baroh. Balei? Kum uta uba ïohi ïa u bym ïohi, ong ka Baibl. Kum uta uba ïohi ïa u bym ïohi. Namar ba u Moses, namar ba u Moses keiñ da ka jingngeit ka jong u, namar ba u ïohi keiñ ïa U Blei ba u long kham kordor U Blei keiñ ban ïa kita ka spah, ban ïa kata ka nam, ban ïa kata ka burom jong kane ka pyrthei. Phi, ka jingngeit, u Paul ruh u kyntu ba ngi dei ban ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi ka jong ngi. Hooid, i kumba U Blei u buhrieh ïalade, hynrei pynskhem ïa la jong ka jingngeit ka jong phi. U don hajan jong phi, u ïohsngew ïa phi, u long uba lah ban tip, u long uba lah ban tip. Bad u la pynpaw ïalade lyngba kine kiei kiei. Leit sha u, ko para bangeit ïeit jong nga, leit sha u, wat duh jingkyrmen. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien kiba khyndiat na bynta ka burom kaba khraw eh ka jong U Blei. Amen.